Na ka jing so kia halo ka jinge ka baki samla ka jala ki haban mat namar ka jing kerdo kam ha ka arterik we yong arjar pusan ka new trap you development council HYGC ha ka jelam ba wai raiwan sotun president klalej bani kendu yu ba shambor lang renja chief executive member ka council banyekren halor kani kaman haba kren siglap thai kubor ba raiwan ulo ong ba ka jing simrai ka council ban sange no ka jing ai trading license ki bar jala kalong ka senjam go bang palat Henry kan hap ban pentik napat baki bayo ulpa ya ka trading license haki jaka ki bahap hapo ka jingpai ka council baya ka kota tep kam kin hap ban pentri kam ya ka nyopho la lai pho persen ka bamut nyopho persen nak banta ki try mulong nolor ka tau lo ongru ba ka council kan hap ban pentik naru baki nu ki kam simen ki bahap haki jaka ki bapai ka council kin hap ban pentri kam ya ka minimum wage kat kum bala penjeri da ka sorkar jela Shushu ulo ong ban kaliang CEM ulo ong ba ompat la ban ai kanu ke jingkular namar ka isi kadang dei ke bathamai bat kumta un hap ban yasong jelang bat yamir jingmut chua kadon ke jing sukia ka bakrau na kaliang jong seng namar ba bun ba ki kena semla ki yaut na ka por bomdot kam berjam na kata kadau habawan kene ke isi te ngingi iba ka isi hani po district council ka dei ban le hapo ke area nyuka kata kamot hapo ke sidul area balai bangi ong kumta namar ba last time the district council nang ba kani isi ke badon ta kalau ong ba ngim nom ai trading license chu ye gitkar aginu gita joki kam jam ki bala nang kusi nging soi hap ya kata ke ong jo district council andai ka way part ka bangi ban benya ya ka district ya ka yo CM nang ong ba dei tang ba ngin ong ba ngim nom ai ya ka trading license ki non tribal Andai dairu ban perkat bagi ni ki belak debyo lupai ya kene ke NUC ya ke trading license na ke district council ba ke district council andala dai ke por ban renew ka dai ban bu i kendon ba nyopau na ke sispa ki nong trekam tu di de bandai ki try mulung pingila ban juru ya CM na ba UCM udai ban pentrekam ha ke area jung u ya ke tu ga minimum wage ka belak prescribe da ka sarkar Meghalaya lembaga labor department ka boong ba sanspa arpsan ka bainong tre sisngi sanspa arpsan ka kata kamot ada tre sibnai de benyo bainong khatlai hajar sanspa ka sisngi tingi ong ba hapo kesik sidul area baro ka district council ka dai ban pentrekam ya tu ga an bala thau da ka sarkar Meghalaya pi gane ka dai ke isu jo ga jat bendri ko behek ba hak bidai bagini isu jo gajat beriu bahek ba ni deban klet yakini ki kam politics ai berkhod da poi mono sna mono ni hapan yhon ni hapan pentrikam namar ba kadai ka isu ka ban imja ki khna samla ki jongi na kata kadau meneng lai banjur yo CM ni omba pidai baik ban pentrikam yakini minimum wage ka bala sna da ka sarkar Meghalaya ban ni banjuru yo CM meneng ni omba nyopau na ka sispa yakini ki kam jam ki badon hangi hapo masik sidul area ba andala ringi tu trading license devan ai rekam jam di terari hi UCM nomor ba udai CM badang thama desa ka wairu ngai i ba kar kontrikam juki mat ba UCM UCM basim ya ka bor hakti marwai ka assurance na UCM kolomba pila ai ngi gani city la pe point p kanu bangila ban kontrikam ngin pentrikam wala kataru ngahapan konsol lang ya ki isi junga bangin pek kanu bangila ban pentrikam ba kanu ka ba ngimla ban pentrikam kamtam habangi kren ya ki isu jong ka petrol pom isu jong petrol pom kalong gumni hadin bangila le ya ka phase 1 ban pentrikam ya ka tu minimum wage ka bla prescribe ka sarkar Meghalaya nila le adu nang temo blai hadu hamau jong nilai ban check i petrol pom bat khoi ni i hang tu ba khandai ko na ka sispa dai pau nak sispa nadu i manager hadu i nong petrol tu digit karlot barkhoi kat ba ka kerteng ju tu petrol ban ka de kerteng ju kursi dan tang artili ki pom ki ba utraru de kursi manager ru de kursi nong treru de kursi bad ha gitu ki pom artili ke bangi la syam ngi kolong ba abo manager kursi utrai kursi nong tre kursi kiyo ya ka tulop ka ba kham tam su ban ya ka tu ka minimum wage ka bala prescribe da ka sarkar Meghalaya kini giwe ki pom bada ki balong try do khasi manager do khasi nong try do khasi o long try do khasi manager do khar nong try bun dukhar iwe e khasi ondang ikli yo tau khasi batreng tung ong kanu yo tulok san hajar sibnai tega jingkeli menta kalong ba hatu san hajar sibnai nginlek ke san hajar sibnai
ngin syong kali ne ngin tiet penbiang penbit hai yang asam ne ngin lek ke kata kesan ajar tak kadau kini ke isu hak beide bat ke kam ke jam bat kini ke kom siu ya ke bainong nong trei kadai ke bat don kam tam na benta ikna samrai ngilai teng teng isngau ba kini kelak dei ke exploitation of labor nak liang jong keseng ni kerentang kendap nak bahasa ni ombam tas ni dang wan ni apa si council ngimpat kwa ban ya pun huri hura ngimpat kwa ban ong bangin lek start hi mangi hendai ngin lek lain pai lain tiak patiang in lek hadu ngin poi hau tau thong ha kata ka point ka bangi ong ba ya kini ngim sula syak syu plan ke sukar me kelia ka susna ya kini ka an tam bandap kom on dak lak poi kata kapor ngin sedang ye dijeki re hadu mentahi ngim kwa jengki ngin lek kundu suai hidup besar besna yang di minimum wage ni lak thok ya ka appointment sya u minister jong ka labor ba undai ban ya kundu ban clarify ba hatu kani ka an ka minimum wage ka dei ka an tang na benta ban chu bo ban chu pen i ya ki pai ba bakal adon ka an ni ka dei ka an ka besna na menta ban pentrikam di meneng iwan kundu ya UCM jong ka district council hang ni ngiklim kli yu ba on lek kumnu lada tre kini ka an namar ba ka an tum dei besna mu handrai menta ngin sele ikundu ya ki briu jong sarkar hapo oleh buat department man kli ki lada ki don kini ki briu ki bapun khen ya kini ka an ki bom siu ya kini ka minimum wage kat kum ba prescribe ka government on meklia on lek kumnu lakin kem lakin cancel ka license kin pinstom kin tab jail kin fine kata ka jupap ka dei ba ki briu na pok oleh buat department ki ba dei ban pej untuk ka an ki dei ban ai yang ye ka jupap lum kum tangan oi pi hadin bangila dep ban theo tiak patiak ban kuat jemut tiak patiak kan sapoi ka we ka por ka ba kinong bala baro ka we ka jelam me klea kin wan ban yaki lang bar ka seng HYDC ban pen urlong ya ka hok jong upai ba ngan ong pitang da ka we ka basai ba exploitation yaki labor kan kut mentau senam arajar arusan bat ka hok jong kinong bala kin yo ya kata jingsiu ko bab ka bapaka kat kum babuk sukar meklia ha uni senam arajar arusan hi ya kata ka jingjur kata ka binamine bom yu ngimla ban keren ya kata namar ba pi ngim dei ngi krimlek ang tu hapok berpom ban dei buat bani ang tu bakadon ka binamine kam don ka bedami ngi ka main purpose ni ha benglek yang berpom ngi omba bu nong trade dagi beri jungi bakin yok kam yok jam si we ketu minimum wage kata de kowe drai ka e ka bas ngolong kolong bang tu utrai de kasi manager de utkar nong trade bun gitkar we e nong trade kasi si utulop san hajar ki te ya kata ka jing benami ne ka bom benami ya kata ngin la tai hadu mentang 4 la kai kata habatin pej bahagi kishap ka sharp plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya